Naka jingyo ya ka Jingdonkam ban pen biang ya ki jingtei naga banta ki Ïalehkai sports prepare hakasnong gathau uba Bright Star Well marban yang MLA ka Mawlai constituency haka pratarik risau arhajar arpusan ulalit ban Aiti ya ka Dorkhas hau ba wailat miki Shillong Myntri beri Khmih ya ka tanat sports ban pen ngau halor kene ka mat Katkum ka Dorkhas ka bala Aiti dau MLA hau Myntri lakdo ya ka Jingdonkam ban pen bha ya ki jingtei ka jing rap pisa shaki sports club nalor kiwe haka than Mawlai kum ka jing pen bha ya ki madan Ïalehkai ki bala don lupa ka jing sna pen bha ya ki community come indoor stadium ka jing sna thma ya ka multi-purpose indoor sports complex nalor kiwe ki mat ki ba kongsan haka Dorkhas nakaliang MLA ulakerpat nau Myntri ban shimkhia ya kani kamat bat ban pen urlong ya kini ki mat ki bawla pen ngau shau khnang bakan long ka jing mentoy na ka banta ka national games ka ban wan Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya